Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadirin baka yeng dorbar tawaan jong jela kala muncul dakawai ke surban dawa ya ke Sarkar India bahkan pentrekam ya ke inner line permit ha ke jela Meghalaya ka kanhon ki seng balang beper ki badon hapo ke Shatri jong ke Confederation of Meghalaya Social Organization kila shimpat sakawai ke rai kata kalong bakin sapha pat da ke jing tho shaka Ministry of Home Affairs shaka Prime Minister's Office bat shaki MP ke Lok Sabha bat Rajya Sabha jong ke jela Meghalaya khnang bakin dupla ban bot dien ya ke ni ke jing dawa Haka jingkren bat kilat pathai kubor u chairman jongga komso usamla Robert Jun Kharjarin haka arpo tarik unok pra arjar khat khandai ulaong baladaki kendon jongga Eastern Bengal Frontier Regulation kitrekam kanlong hi ke jingmentoi ya ke jela Meghalaya ban khanglat ya ke jingwan rong kertep ki mendari syakane ke jela Meghalaya kabadon markhap bat gari Bangladesh hadin bangi la yu imenin ban nakhliam jongga Meghalaya Legislative Assembly kilepas daka resolution ke baya menjur lang da baro ki MLA ke badan hapo ka assembly ba ka Meghalaya hi ka kwa ban pentrikam no ya ka ILP di Meghalaya jungi ru medin ni sakilang hapo assembly yang melapan len ba ni dap daka jingkemen kraw Meghalaya kalun ba Meghalaya jong ka assembly daka jingi suntu lang baro yunan masli kila menjur berpentrikam yang ILP kadi ka jingjob ka jong ki pajba jong ka jalahi beroi kadi ka jingjob jong baro kitu ki brio ki balaya tristom ya ka bandawa ya ka ILP obdi tang hakani ki dari lasan lamba sinam kuma kitip ka jingdawa ILP kadai naduk ki khat kandai spa nyopo tam hadu tang ni layat bata habakun ni dap dak jingmen baga dorba khawan jong jela kamenjur bertrikam yang LP bat omdon tangui ru bom ubala penpau ba u kantak ya LP di kani kala pha ya ka kubor ka ba scam bat ka bakhlanya du kata kata sya Sarkar India mar ka ba pau bat bat ki ruling bat ki portion bat ki pai ba baro jong jela kila kuat berpentrikam no LP di nakhliang jongi kum ka kanhun ngai khubli ya baro ki riurang ba ki longkmi ki samla ki nongelam boper ki rupai ba baro jong ka bri no trep ba jong ka jalahi bro hui ki walaya tri sitom ban dawa ya LP adu pengin da poi ha den kanti ngai khubli ye ki dorbar trairi na du ki dorbar snong ki doloi ki rang ba snong ki nokma ba baro ki bala ai ya ketiga diam syakani ka cing dawa pentrikam ya KLP bat ngimla ru ban len ban ai khubli ki portal party bo pher ki ruling ki portion ki bala kersan ya KLP bat ngai khubli ru ya baro ki seng balang ki badan po jong komsu bat sabar jong komsu ru ki bala trestom ki ba layami sekhmat ya ka ban dawa pentrikam ya KLP ngila pat ban sim ka ba ngila lesing ngila orang bangila job ya first inning ke basa di second inning bat ka union government di hot kejing iki kanam penting kejing dawa pentrikam ya KLP kanam penting kanam don kanu kejing sange ha kanu por ban bahadu bangindayo ya ka ILP ha jala handrai kumangiong kejing pas ya resolution ke bamenin kasngi ka penkemen ni bat ka kemilti ka penkemen ni sibun ba ki pajba hapo jong kajala dawai na Sarkar India leba ki tenat nang tho khubor bakdi ben burom ya karai jong pajba haga jala khalia kidi ben burom ya kasur jong pajba bala penpau nang baki nang mikmat haga bom don weisu don ru watang weiru ubala kentaj ya KLP di kani kala adi lupa ka sur kaba ka Sarkar India ka burom khmi lenti lada kila burom ya ka jala Manipur ban ai ya KLP kidi ban ai ya ka ju ka burom ya ka jala Meghalaya ban pentrikam no ya LP klo dan terbala nakhliang jongi kum kan hun tendang layo kopi ya ka resolution in sapha city sapo jong ka home ministry in pha city ru sa PMO office dan sa PMO but syaki MP jong ka jala no umju
ba kini ban buddin ya kan ni ka sithi ka bangin pha sa PMO ba cha home ministry ka long ba ngin dawa kin notify do ya hajing petrikam ya ka Bengal Sun Frontier Regulation ha ka jala me khlia but in pha ru ya ka sithi sa ki MP Lok Sabha ba Rajya Sabha ki jongi khnang ba makiru kin buddin ya kan ni ka kam amar ngi su thu biang ba la da ka Bengal Sun Frontier Regulation ka trekam ni kong ka jing yo nong kolong ba ki kendon jong ka CEA arja ka khandai kin nom la menteri kam bat ka ba arpat kolong ba da ka ni hi ga ju ka an la la ban te la kam ya ka jing rum klep bat ka jing yo shong jong ki poiwer poi hap ha ka jala ka jong ni na ka liang jong ni mutang idang pan kopi adu mta ka sni ngin pat shom la yo ti na la yo ngin sa pha no da ka ngin sa pha no da ka jing tho sa kini ki bru but hadir jong Christmas ngin teng biang ye ki jing sai pa no ki dang bun pa ki snong ti hau ki jaka ki ba ki rong ba snong ki wa he snong ki lo khot ngi ban wan sai phangka ta ka si ki la khot ngi ban wan sai phangka ti hadir jo Christmas ngin sa let ye man sai biang itu ki jaka itu ki snong bang ban sai but sisim ong habang ipet ya kan jing dawa LP ha gini ki stayo atayo ngi sim bahkan ni borok kadi kejing trisitom trejing shit rehab jong pajba habukut hi ka LP gadi tanga kendon ka bayada ya kejing rum berklep pada kejing yo shom jong ki poiwir poi hap ha ka chala ka jong rekum ga jalapan ngim don kap tang bayada ngim kam ru ban kiu ha borok hilem ka LP kam don bentai kam don bentai ru em bat ka songkha songman lan ni songkha le ka LP kam don bentai ru em bat ka hi ke paten na dengan benami ka LP kam dan bentai ran bat sibun ki benta ki bale singi dot kam hari ba kajam rusui ban penne pansa ya ti dustur kata di kam no sik cedul ban penne pansa ya ka khndo ka siap kata di kam jong kam khlel antar soak bat ki wi ti la da phiken mau haki pas haki ni ki sngi ki la dep ni na khlel jongi ong ba na lo pentri kam ka LP dia mempen klan cucu ya ka makhlel lantar soak nama beli kuma POE dan sibun teli ki kerhun je menteri ulan ki trai ki bom dei ki trai ri trai muluk trai ki di ki ST le jala ka jongi ti ki yo on thit khando ki yo on khali khai la lut da ba ki mon ti na khaliang jongi kwa ba ya ki ST order 1950 ru di mempen betno ailat bastang ki henu trep ba ki achik kin di ki ST le jala ka jongi ikwa ru ban yo iba ya ka makhlel lantar soak di ban klan cucu om tang kata ngi don kam ban klan cucu ya ka benami ak ka ba hadu utang UI ba kadang telot hadu kata buat kadang senjor hadu kata di ladang ini keren jelu buat ka amendment jeng sik cedul kadi ka wi na ka ba ngila ya keren na pos ka jingkwa ka jongi hak amendment jeng sik cedul arteli ki bentak ya ba benrung ka wi ka lomba ngi kwa benui ba barok ka wi ka mekhalia kan hapno kum ka tribal area da ka ba amendment ya ka para 20 ba dia ka North East Reconciliation Act kat na ispa na kuwi ni kwa benui ba barok ka wi ka mekhalia kan di no tribal area kan ba kan dum su kan no ka jinga fer apa den kita ki non tribal area ba ki tribal area habakut ada pinpet ya history borok kini ki caka jomi ki omdon kita ki poiwir ki bawan rak khndau na wi sama rak ni em ani ki dige caka jongi henri di tang ki an coba ya le ban penyapia ya kum kini tingi kwa ban i ba barok wi ya bia kan di tribal area ba ka wi ka ba ngila jing tho ru ha ba di ba ka man jong sik chedul ni kwa ban i ba ka tu ka para tu lebi ka ba la simno ya ka borno governor mensuan ban exam ye ki an jong parliament ba ka tu ka bor kan wan phai biang ha governor ya ka tu ru ni kwa nomor haman ba pas ki anya sa ka skora kemi ka no sin ngin le chedeli tinrai la da kadang ka tu bor pat ngilala men pensenge ye ki an ke bakta yang hang ni hi ba governor labiang ti kum penyekran ki don sibut ki an pula don kum ga terding ba don tribal act ku ngi iba ka jing menteri kam ye kini ka an ru ka di banang bha nang banang janai hi ka LP ka mla ban da hi puting ka ban dia da hi puting ka di ka trading bana tribal act tingi kwa banu iba barok lai teli ki EDC kini menteri kam ha ka mentang idon ka mekhle la tak sa bun pat ki bayele benami haga khayi ya khndo kerteng kasi ka yin ha kerteng kasi long trai pada ki wi makamai na tu ga cakap pada ki wi
di pinat kadang i ombang gidan berkelanjut isu ya wat ya kami khelalan kafra kro